Ka sunam rakuan shi kaladep rai bakan penkut bet ia ka jing im jong uraja hashwa bakin yawan kai jing ich shami khalaya ki lat khobor ki yathu ba ka don jing thmu ban khanyat hi ya uraja najrong riat ba unyap no ladajia ba ki tei ki laingut kimla satia ban peniap ya uraja ongga khobor jong ka Indian Today lada u Vishal u Anan bat u Akash kimla ban peniap ya uraja ngin khanyat hi ya u najrong riat ha kapor ba ya shondur ong ka sonam ha ka jing Ukraine bat u Raj Kushwaha u badai u ba ka it thep sim u ba ka shim ba umlong u tunga jongka ka sonam kalayo ban penbek bahajai ya ka jing thmu ban penyap ya uraja kadai hadin bakalet phai sha laying ha ka khatsan tarik u jemang arajat arthusan kabadai hadin sausngi jong ka jing tho jongki bat ya ke tiket ban le shakwa tiru kala penbek penbiang na laying bat ka jing yesne thu jing mutlang bat uraj layathu ba ka penslemru ban ailat ya uraja ba unle I bat ya thi lang bat ka da ka ba ka penbor bat le duwai sha kamakhiat tempel maripoi hakwa hati bat hadin kata ki sayawan phai shami khalaya